Bapinyo ia ki kubor baman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Keblai pi barok ka keteng jonga ka dei fi umar bnyang but ngade ru ibai na ki puran ki bedan betalang haki kam film de ngalalong kemen coba pelat nemar ba ka sedan kani ka first international film festival but ka dei ru ka sing ka beningkong ka banlong hania po jela jongi de ngila kemen coba pelat but ki parok jonga ru kila kemen bagi nyo yo banyelet yang tu de ngin sekindo ha ka tu singin du khat sa du khat pra bye bye. Klat ka kena pule doktor MBBS mana Rajasthan baka pule Mizoram ka Anita Kanwar ka kena badai na kawe ka Shnong Rit ka Bahab Jaipur ka badon ru ka thong banlong kawe na ki kena kanthei banlong doktor baningkong jong kate ka Shnong kate ka kena pule final year ha ka doktor MBBS jong ka Nongba Rajasthan ka Bahab Jodhpur district ka bapule Halon Zoram Medical College ZMC hafalkan kabadan hakani kanong ba Aizwal jong ka Mizoram ka laklat no hakasngi balang lasu baru kadaw jong ka jingklat jong ka kadei na ka jing sange kensan ka jing tiat uklang senam banyo ru ya kahat atak nong penyat ka ZMC uloong ka Anita Kanwar kadei ka kun jong ubabu sing kibasyong basa Ashnong Rit ka Bahab Jodhpur district kalaklat no sisngi shua bakan kut no ka final exam jongka kibahayeng jongka Kanwar kilapoy Halon Lengpoi airport hakasngi palai na Rajasthan kiong kinong penyat jong kate ka jaka puli kawe na ki kena puli lang kalaong batla ka Anita kade na nong gendong hendrai ka don ka thong banlong kawe na ki kena kanthei paningkong banlong doktor ha kate ka snong jongka hendrai omla banle kajing pang jongka kawan ra penban ya kajing kelat bakendet jongka nakidaw bagi thit snam kimla syu bandrekam kat hadu bakan yo ya kajing pang hat attack empat la ban pentikena lagaya kamet badang sa jongka ban pendap Mizoram ne ban penkit sesnong jongka da ka plane la ongru anle dan buram shua ya kamet badang sa jongka da kinong hikai ki kena pule lang jongka haplau jongka ZMC Medical College.